Hikwa ban khang eh. Hikwa bakan pli ne ketika dabang. Hikwa ban khang shwa kin ba mta shikon mo. Kat biang kan kanala. La biang kanala te pli mo. Mo. Kiriu pat ba nak senang paham rio ringkat kecingdan gendong ilam ke RBYF nong po circle. Hilang kesingi lalit bani kendo ikitra jo artli dhaba di jaka bam ki badan hapo ketika senang. Pada ketika jing lalit jongki kedawan kita ikitra dhaba biki deban khang shwa. Kabagi pala ban penja jing sma yutung keblami na kita dhaba. Ketika jing lalit khang di kiriu pat ba biki dekat ke RBYF kita dhaba. Hadim biki ladan ki katuan itli long yeng hapo ketika senang ki bamar ki jing esba palat. Na jing sma yutung keblami na kita jaka bam. Ketika jing lalit jing pat ba kasnong kabala yalam duba ilen bit song lem bagajing kershan di RBYF kabala yalam duba Airstone rendong sengi presiden ke RBYF nong po circle kilalit ban keren ni kitra jing kita dhaba ningkong kilalit shwa ban jurip yagi jaka papentu jabo di kita dukan bat kabala wanra jing sama utung ke basyirkai kumta jing keren apa ning pat ba bar kitra jing kita jaka bam kila batha kita kitra dukan bagi ban khang shwa ka bakim patla ban penbha yagi jaka pentu jabo bat kila ru ban plitar hadu bagi la ban tel akam ki jing sma ka bami na kate jaka Hikwa ban khang eh. Hikwa bakan pli ne ketika dabang. Hikwa ban khang shwa kin ba mta shikon mo. Kat biang kan kanala. La biang kanala te pli mo. Mo. Kata hika iki wat keyboard naga anyar gidi ban pej kata. Jadi ban kham pan snap yel jo ya kiskor ki habe ya gijing e ba kini ki pej ba jing sham ban bu teng lane ban le da kami tay pentelan kam jam nomor bahabu ko gi singi gi ba jinjar gi bestam gidi gi nak snong gi nang jong ga dong aga ba ga jebo ko toj Kala te gi sma te ngang tang ban bam ban di lam lum. jadi Te gi khon gi ktir gi sma su ong ba janga ba. Sma kan ka ying. Yali aja nak shawai. Su dap ba po. Ong ba janga ne bam ju bam sat shampoo ne ka ying. La sma te thi. Dan nakalian bagi kumpi nong snong bahasa akta halo kan ke jisma ngila komplain surong ba snong te orang ba snong ngila komplain la sisen dai nakalian ju claim sim kia halo ne kam ban nakalian ju ngila apply ke social media ro ngila apply dai ngai nakiliang jong ka snong kam sim kia te hadin pat ngil safa ke city so BC commissioner Ivoy district te ula pha yo magistrate ju ban inspection ya habide ban ke jisma ne papria dai nakaliang magistrate ukam ai ka proceeding hakabide bat kanika jingan inspection jungo kani jisma papria ka basulang apat balai ikhim i jing teh du mata tenga ngala ong yo magistrate hadu ko por bade ku video ngong bade ban investigate halor kani ka kam balai kampentre ka kam hadu mata te ko bang on ka por support ba kini ki daba ba ki wan po kasnong jungi te kide ba wanra iga jingkhui ki suba kamde bang ta yo kai ba sukular bang sule no le no nakatarik naka sngi sukular ke ndre ka kam uklem le hadu manta hi karai ban khang ini rabai gede karai jong kinong snong jong kan dong ban nakaliang ju ngi shu ai dang jing yarap iki bada karai ban pli dia kan nalaru kasong haki ngi shuan niwan hang ne ban yarap iki ban khnang ba kata ka sur ka ba kinut ban keren kata hika